Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Bom ka Russia ya ka nong ba Kiev, hadin ba ka Ukraine ka lahir tma ya ka Crimea, bat ya ka Belgorod. Hadin ka jinghir tma ya ka Crimea, kispa Ukraine, ki lahir tma ya ka Belgorod district, jong ka Russia. Ki bors ntiet sun jong ka Russia, ki la krwit ya ki jingtmu bahasun jong ka Ukraine, ban hir tma ya ka Belgorod. Ka Ukraine kala penbitar ya ka Russia, bat kala penlong ya ka Russia, ban bom ya ka nong ba jong ka Ukraine. Ka distrik haput jong ka Russia, ka Belgorod, kala don haput ka jinghir tma jong ka Ukraine. Ka jinghir tma jong ka Ukraine, ha Belgorod, ka day tangkat to ka ne kenta, hadin ba ka Ukraine, kala de ban penjot ya ka jingking, ha Crimea. Ki borya da sun jong ka Russia, kila pet ngor bha, ban bom ya ki thong ba hasun jong ka Ukraine, halor ka jinghir tma ya ka Belgorod. Gubernur jong ka Russia, ubadai pet ya ka Belgorod, uya Cheslav Klatkov, ulaong, ba umshim laman saw tang uweru, hakane ka jinghir tma jong ka Ukraine, ya ka Belgorod. Ki bors ntiet sun jong ka Russia, kila ther ya ka jingtmu ba hasun jong ka Ukraine, ban hir tma ya ka Belgorod. Ya kane la ya thu da gubernur jong ka Russia, ubadai pet ya ka Belgorod district, uya Cheslav Klatkov. Ki bors sipa jong ka Russia, kila mi wud samadan tma, ban krwit ya ki sipa Ukraine. Katkum ka jingkhen ka baningkong, omdon mano ba mensaw, hakane ka jinghir tma jong ka Ukraine. Ka jinga kun tma ka batmai, kala ji namar ba ka Russia, kala ther ya ka Ukraine, hadin ba ka Ukraine, kala hir tma da ki drone ha Crimea. Ka jingking jong ka Crimea, kala jot kendiet, haka jinghir tma jong ka Ukraine, da ki drone. Kane ka de ka jinghir tma ka baar, jong ka Ukraine, nadu ba ka tma Russia Ukraine, kala sedang. Ka Moscow kala kentho ya ka Kiev kum ka jingsing Charleno haka bay day bat ka jing terbom ya ka jingking ha Crimea namar ka jingking ha Crimea ka long kum ubutlum hapdeng ka Russia bat ka Crimea hadin ka jing hirtma ya ka jingking ha Crimea ka Russia kala penhir keput ya ka Ukraine da ka bat terbom ha Kiev kisaran ya kuntma lapen sawa sha nong ba Kiev namar ka Russia kala ther namding syakane ka nong ba